ka jingja ka basusi ka belajar tang nak daw jong jing penbam ki nong penya school jong ka residential school ka belatip kum ka gokul educational institution hati ka ge pura madhya district ka jila karnataka ha ka bandon way balaklat pat arpulai ngut ki way ki pamensau kata hadu henin ka sngi menta kala na pen kathang shu hadien ka jingyo lum jingtep balaklat sa way ubaklat ningkong udai na ka snong lindam ka bahap apunusla civil subdivision Ubalai itu kerteng kemukrek lang kong tani kalai senem kerta ubasong kelas 6. Henry ke step jong kakat Patrick Uluber arjar pesan Menteri Rangba ke Jelau Konrad Sangma ula pentep akarensan social media X ya ke bau loong bau dap da ke jingpang mensiem ban pentep ya ke jingklat no sawai Khynnah ha ke te ke jingja Karnataka. Ha ke juk ke por Menteri Rangba ula penbena ban Jingïap na kaliang ke sarkar Shikolong yeng jong ki Khynnah ki blaklat ke balong hadu lailak tingkah harengkat ru ka khubor sngelam syakayeng kesem dalor katau loong ru ba sarkar kan sakmi ru ya ka jinglut jingsap jong ki Khynnah ha ka bedai ba ka bai Sumar jong baro batban pha ka jingkit bok bakin kot nyo hagwe kaliang ka telong khubor ka itu bo ni Khynnah baklat hadien udai bula Shitom jor hakini ki arsngi bat ubadan ha ICU Hamandia Institute of Medical Science habatin pej bahagi ki shop ka shop plus f ka plus f Hakabam bangibam dunaki eki batay kamet. Namar kata habat thiru atau kau kamlu ka umpnyang kadut pet ya ka shop plus f haka jingsom. Yaki nutrient kumki vitamin bat ka ayan la icon diat bat ka bathau bha kam kta ka dur jingki marbam ka jing mat lani ka rukom shed yaki. Balehi banai kita. Kadon ka we ka jing mentoy ba kongsan. Ka kot ka kia. Ka nutrition bakam bhak ka jing im bakam bha pendon kam daki mar ba modon ka shop plus f menta kasni lawan ra shapi lingba ko office jong commissionerate of food safety Meghalaya